Welcome to YouTube channel Aloysius Popang. Kublai pi baro bat nga pedeng singo bhai pi sha uni YouTube channel jonga Aloysius Popang. Te parlok hadin ke jingiakhih shong sha thangan baklem bo por jong kong bendas aim ka ban ribhoi district na kadaw jong jing snu palat surok nongpo den sonapur ka jalam mikhalia kan samat sakawai pat ka jingiakhih paidbah nakaju hi kadaw biya dei bat ka jing bamshim khia jong ka sorkar ban maramot yo surok ba National Highway 6 ubalas new shabapalat kumbala ban yo I na uni video kaba labo shisha ha ka jing ka kraw ya ki paidbah nong shong snong jong ka than narpo elaka ya ki kaliket market mata bat ki nong lek nong wan ki baya lengba uni usurok bakun thup ya ki lightly ki jala jong ka than chite lamingi jong kari India kum ka jala Assam Mizoram bat Tripura ka jing snu palat jong uni usurok kalabo ya ka jala mikhalia ha ka jing lehrain ka bakraw namar uni National Highway ulongkum ubudlom kayo ka kot jong ka jala bat kiwe pat ki jala ki bapenya so lengba jong u kani ka jingiakhih paidbah da ka pakhang surok bakhan bo por hasilenter jong uni usurok National Highway 6 kata tang nado malidor hado tong seng kan sedang nado kakat khandai tik ujeliu arhajar arpusaw hakasni balang banwan nado kapod new bajemen stamp ya ka bala khot penlong ka joint action committee jong ki snong bakanthop ya ka umkyang ratachera donaskur dona umblo pertakuna kuliang bolsera batong seng ki baha popo kanarpo elaka is giant hill district bat kan yai peteng tat hado baka sorkar kan jubab shai ban maramot ya uni usurok ban pentrei dekat National Highway Authority of India lani NHAI bat kan National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL hapdeng ki kenta bapalong ya ka jingiakhih larai ban sha ya tang ya ki ambulance ne ki kaliket nongpang ki kali jong ki bor sipai bat ki nong tho khobor ya kane ka rai pakhang surok lashim hadin ka jingalang paidbah ka baladep ban pelong ha ka khat santrik ujaliu arhajar arpusaw hapo ka community hall jong ka shnong umkyang East Giant Hills district tip show hado kat no kadi ka jingiakhih paidbah kala ban pan orlong ya ka jingdawa ba shong hok jong ki paidbah bapli da ka sorkar mutlom henry hap hi kum ki paidbah ban shukerman tang ya ka ek babhatam na ka sorkar kum ban shupen kan mau da dep ban pelong ya shibon tri ki jingiakhih persha halor ka jing stu jong uni usurok ha ki bnai ki baladep de ki babon tali ki seng bahalang jong ka than bakan thup ya ka road blockade ba arpusaw kenta kabala depan pelong ha ka pratrik ubnai leber arhajar arpusaw tang ba ipoi pat shei ro namar ba kamdon kanu ka jing simkhia na ka liang jong ki bor pedai khmi jong ka sorkar jala halor ka jing ka ba mi na uni usurok National Highway te parlong singaw bha watlet ban like share comments bat khamtam ban subscribe ya uni YouTube channel jonga na kabanta ki wei pat ki video kublai shibon parlok eka por ka jongpi